Kane kawei ka bynta kaba ngi ju i, ngi ju ïakynduh ruh ka long, kynmaw ba u shynrang barabor u donkam ïa ka jingleh ïeit na la ka jong ka tnga lane na ka kynthei. U shynrang u donkam ïa kane ka jingleh ïeit. Hynrei phi kiba phi la rangbah, phi lah ban ong, kumno? Kumno ngin ïaleh ïeit? Ka dei tang ki kynthei samla lane ki shynrang samla. Hynrei ine i nuksa iba rit ngan wanrah ïa phi. Lada u kpa u wan sha ïing, jar ryngkat u wan kham slem, mynta phi ka kmie phi leit ban plie ka jingkhang. Bad haba plie ka jingkhang, phi phuh samrkhie. Kumno kan pynlong ban kpa? Hatai u kmen. Ki jingthait, ki jingjrem baroh kin duh kin dam. Namar u tip ba kata ka kynthei ka ïeit ïa u. Ym dei tang ba ka ïeit, hynrei ki don ïa ka jingsngewbha kaba markylliang. Kaba ong mynne, ngi phai sha ka bynta kaba shakhmat. Lada plie na ka jingdom ka jingbitar, ne ka dur kaba sawkhrang, kaei kaban jia? Kan ym don ka jingsuk. Kata ka dei shi bynta iba rit eh kaba wanrah kane ka por kaba ngin pynpaw ïa ka jingïeit. U rangbah ruh u donkam ïa kum ïa kine ki bynta bad kan pynhun ïa ka mynsiem bad ïa ka dohnud ka jong phi. Hato phi ki longkmie, kumno phi ju pdiang sngewbha ïa ki longkpa jong phi haba ki wan sha ïing? Kson ha lade kine. Kumno phi pdiang sngewbha haba ki wan na ka kam ka jam, na ka jingtrei ka jingktah ka jong ki? Pynpaw ïa la ka jong ka jingïeit ka jong phi na ka bynta ka jong ki. Kane kawei ka nuksa kaba ngan wanrah ha kane ka por. Ka don kawei ka kynthei, hadien ba ka la poi ban ïathoh shongkurim bad uta uwei u briew. U dei u briew uba don burom, u dei u briew uba don la ka jong ka kam ka jam. Hapdeng jong ka jingïaid lynti ka jong ki ha ki por ki sngi ki snem, jar ryngkat ba ka jingim ka jong uta u briew ka kylla khongpong. U la im, u la ïaid bad ka pyrthei. Bad haduh kata ka por ruh kim pat shym la don khun, kim shym la don kti. Kane ka jinglong ka jingim ka jong u ka ktah ïa kata ka kynthei. Na ka por sha ka por ka ïai syllok, ka ïai kren. Hynrei une ruh u ïai im ïa kata kajuh ka jingim ban pynsaja, ban pynjynjar ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Kaei kaba ka pyrkhat? Ong, ngam kwah shuh ban ïashong bad une u tnga jong nga. Nga la isih ïa u, ngam kwah ba ngan ïohi ka dohkhma jong u ruh. Nga la isih palat ïa u. Hynrei ka kynmaw, ong, ha ka por kaba nga ïathoh, uto u pastor uba ïeng ha khmat, pynsmai ba ha ka por ka pang ka shitom ka jingeh, ngan don kat, ngan don ha syndah, ngan jan. Te kumno kein nga lah ban ïehnoh ïa une, ngan ïakhlad ïa une? Ka la kut ka jingpyrkhat ka jong ka. Kumta ki por ki sngi ki wan ki ïaid. Hynrei ka jingim ka jong uta u briew jong ka u dang ïai bteng na ka por sha ka por. Ha kawei ka sngi u ong, ka ong ba mynta ngan leit, ngan leit ban ïakynduh ïa u pastor. Ha ka por kaba u kurim ka jong ka u leit sha ka jingtrei jingktah, ba ka leit ban ïakynduh ïa uta u pastor. Ynda ba leit kynduh ïa u pastor, ka ong, pastor, nga ngam kwah shuh ban ïashong bad uto u tnga jong nga. Te u pastor u la lyngngoh, ong, balei? Kaei kaba jia ïa phi? Te kaei kata? Ngam kwah shuh ban im bad u, bad u ju duwai palat, u jur palat ka jingdih ka jong u. Ngam kwah shuh. Te u pastor, em, balei phim ïashah? Ka ong, em, nga la ïashah da kiba bun tylli ki bnai, ki sngi, ki por, hynrei um man kylla kano kano ruh. Te u pastor ruh u kylli, phi la thikna? Phi la thikna ba phim ïeit shuh ïa u? Ka ong, hooid. Pastor u ong, to, shuwa ba ngan pynïakhlad ïa phi na une, na u briew u jong phi, u tnga u jong phi, leh ïa kane kawei ka bynta. Ngan ai por ïa phi ar bnai. Nangta kata ka kynthei ka ong, to, to pastor, kaei phi ong ngan leh? Tang ba ngan ïoh ban khlad noh na une u tnga jong nga, ngam kwah shuh. Ong, khie leit sha ïing mynta ha kine ki ar bnai. Haba une u kurim ka jong phi u wan na ka jingtrei jingktah, lada u buaid ha khmat jong ka jingkhang, phi leh kumno? Te shim, leit btin ïa u, ïalam, wanrah sha ïing. Ym dei te kata. Nangta, pynleit ïa ka juti ka jong u, ïa ki muja ka jong u. Pynleit ïa ka jaket ka jong u. Rah ha jingthiah. Ym dei te kata, ïoh ïap tyrsaw shibit shnong miet. Shim, pyntian. Ai ba mani pastor, ngam kwah ïa kita, ngam sngewtynnat, ngam kwah ban jngoh ban peit ïa u. Ni, ngam kwah. Pastor, u ong ne lei to. Shu pyrshang. Shu pyrshang ïa kine ki ar bnai. Hadien kata ka kynthei ka pyrkhat. To, tang ba hapoh ar bnai te ngan ïa khlad noh pastor, pastor. Hooid, ngin leh ïa kata. Mynta, kata ka kynthei ka leit sha ïing. Shibit miet ynda la wan. Buaid kumta. Ka shim ka kti, ka pyrshang ban ïalam. Ban leh kumba u pastor u ong. Ai bam, ka ai dih, ban lai ka juti, ka muja. Kumta, na ka por sha ka por. Ha ka jingshisha kam kwah, wat tang ban ktah ïa u ruh. Ka kohnguh ïa u pastor, ïa ka jinghikai kaba u ong ban leh. Kine ki por, ki sngi ki ïaid. Kumta, na kawei ka taïew sha kawei ka bnai. Bad ynda la dap ar bnai. Ynda la dap ar bnai. Pastor u la peit ïa ka dei ka sngi thik, hynrei kata ka kynthei ka kham phone. Next day, ha ka sngi kaba bud. Phone. Ong, hello kong. Oi pastor. Te nangta, pastor. Phi donkam aïu? O kong, phi la klet ha katu ka jingkut ka jong phi bad nga mynshuwa ar bnai. Kaei pastor, ngam kynmaw shuh phi. Kaei ka ngi kut bad phi? Ba phi ong ban ïa khlad noh bad itu i kurim jong phi. O em phi pastor, ngam kwah shuh ban ïa khlad. Ngam kwah, nga la ïeit ïa ine ruh katta katta. O kumta, ai nguh ïa U Blei. Ka la klet. Namar ka jingïeit ka jong ka. Lyngba ka jinghikai jong u pastor na ka ktien jong U Blei ban pynpaw ka jingïeit. Ka kohnguh bad ka leh ïa kata ka bynta. Da u kurim ka jong ka u kylla kaba mut. Bad ka ïoh ïa ka ïing ka sem kaba suk bad kaba kmen. Hynrei kynmaw, ba lada ngim lah ban pynpaw ka jingïeit, hooid don ha ka jingim ka jong ngi, haba kum kita ki jingjia ngi kynduh, ngi pynrem beit ïa ki. Ngi shim ba kito kim long ïa shuh. Ngi shim ba kito ki la rai beit kin poi sha dujok. Ym don jingkyrmen ïa ka jingim ka jong ki. Hynrei lada ngi shim ïa kane kawei ka nuksa, ka jingïaishah jong kane ka kynthei ka wanrah ïa ka jingsuk, ka jingkmen. Namar ka jingïeit kaba kynja Blei ka synshar ha ka ïing ka sem ka jong ki hi baroh. Phi ki kynthei kiba la shong kurim, hato phi ïeit em ïa la ki jong ki tnga? Hato phi ju pynlait por ban ïa shongkai, ban ïa plie jingmut ha kaba ïadei bad ki khun ki kti, lane ha kaba ïadei bad ka kam ka jam, lane ha ka ïing ka sem? Puson bha ïa kata. Hooid, kumba mynne mynstep ha ka jinglam jong shakri jong, ïa ka jingshakri lam da i Pastor Klein. Bun sien ki kynthei ki ong, o, da u phet, u mat phet, la don ki khun, la biang. Hynrei kynmaw ba ka ktien jong U Blei hangne ka ong, to ïeit ïa ki tnga. Bad ka bynta kaba ar ka ong ïeit ïa ki khun. Ïeit ïa ki tnga. Bad nangta ka bynta kaba ar ka ong ïeit ïa ki khun. Ki kmie ki kpa ki dei ban long ka nuksa ïa la ki jong ki khun. Kaei kaba ki kmie ki kpa ki leh, ki khun ki jngoh peit thik. Kaei kaba ki leh, ngi ruh ngin leh kumta. Wat shim ïa kata ka rai ban ong ba la u phet u mat phet, ka hun tang bad ki khun. Em. Shim ïa kane ka bynta, ka nuksa kaba la wanrah mynta, pynpaw ïa kata ka jingïeit, kata ka jingïaishah. Pynlait jingmut, buh ïa ka por, ngin ïa shong kpa, ka kmie bad ki khun, lane ka kmie bad u long kpa, ha kaban ïamir jingmut ïa kiei kiei ban pynïaid shaphrang ïa ka ïing ka sem. Kam pher lada phi duk lane phi riewspah. Kam pher lada phi don jingnang jingstad lane phim don. Hynrei kaba kongsan ka long ban ïeit ïa lade. Hato ngi ïeit em ïa la ka jong ki tnga ka jong ngi ha U Trai? Kynmaw ba kiei kiei baroh ki sdang na la ka jong ka rympei. Kiei kiei baroh ki sdang na la ka jong ka rympei. Lada ki ïing ki sem jong ngi ki long kiba dap da ka jingïeit kaba kynja Blei, kan pynlong ruh ïa ka balang kaba khlaiñ. Bad ym tang ïa ka balang kaba khlaiñ. Lada ka longïing ka longsem ka jong nga bad jong phi ka dap da ka jingngeit Blei, kan pynlong ruh ïa ka imlang ka sahlang, ka shnong ka thaw kaba suk kaba bha. Bad yn ym shem, yn ym ïakynduh ïa kano kano ka longïing kaba don ïa ka jingïakhlad lok. Mar kine ki juk, kine ki por ba mynta, nga leit kawei ka ïing. Ko pa, u khlem shong shuh la katno, la ar snem, la shi snem. Ngi ngim tip ka daw ka jong no, ka tynrai ka dei ka jong no. Dei ki arliang mamla, ki arngut ki tip ïa kane ka bynta. To ngin kynmaw ba kaei kaei baroh ka sdang da la ka jong ka rim ka ïing ka jong nga bad jong phi. Kumba ka ktien jong U Blei, Ephesos ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba 22 bad kaba 24, ka ong ba ki kynthei to pynkohnguh bad ba kin pynhapoh ïa lade ha ki tnga kumba ha U Trai. Dei tang lada phi don ïa kata ka jingïeit, phi lah kein ban pyndem, ban pynrit ïa lade ha khmat ïa la ki jong ki tnga ka jong ki. Kam pher la phi riewspah, kam pher la phi don ka jingnang jingstad kaba ha kano kano ka kyrdan. U tnga u long u khlieh jong ka tnga, kumba U Khrist u long u khlieh jong ka balang. Dap da ka jingïeit kaba kynja Blei ba phi nang ban ïeit ïa la ki jong ki tnga.